Yabo ya utrai. Ko hemen ko para bayit ha utrai Jesu Christ. Mitagas nga wan shapi ban hikai syapang kawe ke jingikai kaba kardor kabang ide ban puson kabang ide ban persyang ban im haga jingim jongi. Kane kalong syapang ga jingi ban ka jingle buram yaki bayit ba toin jongi haki inga sem jongi. Ladangi pule na kashiti jongo Paulus bakoi sa Ephesus kaba Henry iwe bat kahikai kumne pi kikon to kongo yala kikimi pa ha utrai nama kane kalong kaba pide benle to buram yala upa bat yala kakami kalong ka hukum beningkong kabadon arta ka jingkula bapenduk manba bat bapenduk imslem ha ka pertain ko himen ko parang ya kene ka benda jo ke shiti jo Paulus bakoi ka kran shai ka dar hangi syapang ka jingkongu bat ka jingi ka bangide bandon yala ki kimi ki pa yala ki bayir batoin jogi bad kala don ke jimmen do ya baro ki ba kongu burom yala ki kimi ki pa bad ki ba he ki ba san jogi ya ki himen ki para jogi ka jimman doi kalong bangindup imslem bat ngindup manba bat ngindup long ki bakamen haka jingim ka changi bale nga wanra happy yakane ka jingi kai bun sin ko himmen ko para ngilong ki ba shimenda ya bon sin haki jinglay on tap jonge brio haba khalat ya ki ba yer ba toin jongi ngipelut ya kapor jongi bat kata ki ingasem ngi lebinia ban pendap ya kan niam ka rukam naga benda jongi ngi pelut ya ka pisa ka tingka ben krau lese ya ka sngi jonga jingklat bat ka sngi dap snem jongi komda terte bad ponsin ngila ban yogi ru ko hemmen ko para yenda ki bayit ba toin jongi ki khalat ni snowsi lesengi yam hagaski on tap bunsin ni keren ya ki jingkeren ka bayitna shapanga jingim jongi shapanga jinglong jongi shapanga rukam ba kilale bha yangi bangilap ni pulero ya ka history jingim jongi bani ongi babe ni snowsi bani pen kraw yaki hagasngi jongka jingkhala bangiti pro bon sin ni pelot shibon ke pisa ka tingka hakaban pelong ya ka jingkawai hagasngi jongka jingkhala jongi kasngi tap jongi bayet batoin jongi bani pelot ro ya ka pisa ka tingka banti bon teleke sentio ban pendriam ya ka jingtap jongi ya ka coffin jongi but nisgo tanat ban le yakine baro namar bale ngi don ga jingi yaki ngi ong ngi eat palat yaki ban ngi miss yaki namar kim don shu ban ni ko himen ko para ngakwa ban peleu jingmut batpi shapang ga jingim jongi kabayade bat ki bayed ba toin jongi kakti no bale ka kren shai ka dar hangi pani de ban buram ngi de ban eat ngideban kongo kenamba ngindup manba bat ngindup imslem haka jingim takabamut kadon ke chimendo ya bar ki buryo ki balale bha ya ki kimi ki pa ya ki temen kisan ya ki bakhe basain ya ki bakam he yang ya ki himen ki para ya bar ki bakhenga se henry ngako banna peleu jingmut bat pi kindia ko himen ko para kadba kekemi ki pa jonge ki em haka perte leseng ngidon laka jong ki ying ngikum ki kon ngila te ya ki ying la jong bad leseng ngila sa chingai namar ngila leg shong ha ki ying jong ki lok but bon sin namar ke chingbon kam jongi ngim ju kin mau ya ki bayit ba toin jongi la dade ki me ki pa ne ki men ki para bad ni ok ni bon kam pala bon sin ha kas ni buram jongi lada dekas ni ka jonki
ne kano ka sngi burom jogi ngim jukin ma ngim don por banai wat we sindiuru iyaki kadba kidang im lese ngim don por ban odo rengka baki lese benti we usiaru nagabenda jogi ngim la por ngim la pisa lese kabadon ka Christmas habadon ka Paska ngimla poro banle ay koble yaki kimi ki pa ne ki bayil ba toin jongi ni ongkom no ngimla posho ngimla poro ban shong rengal baki haga jinglong te menjoki hapadeng ki jimpa ke jing shitom ka ba ki don ban pentengen yaki ban pensngai yaki ban snap yaki bon singit tit haga jinglong te men kikimi ki pagi don bon ketin ban keren henry ngim don por ban snap yaki ban lese haga jinglong kun jogi ki jinglong kimen ki para jogi ni ru gi ban don bon ke baro ban keren pen slore ki ban ai men siam ki henry ngim la por bon sin kadbanang im ngim juk keren ba yaki we lese hapo jongi ngidon bon ke jingtip kilale yenga kumne yenga kilale bhayengi kilale sumaringi haga jingta lot jongi haga jing pang jongi haga jing duk jongi henre ngilas tang banduno ya kamensiam babha jongi ban kren bha yeki wei ban kren yaro kindia kimi ki pangim don por ban ni buno ya kine ki ke baro ikane ke jingtip ya gane ke jingit baro yenda kilayam da ka basham hajan ka metiam jongi ngin stang ban kran bon kiye baro shabang jimba jongi ngin stang ban dong hoy nadu ka por bang dang kinna kello ime ye pa kila sumar yenga kila pindiang nadang shatong yenga kila treshatong minta ngasno kenja sno marwe ngayu sno na bon ki ngasem ki bayam sno usi hajan ka betiap jong ki bayit batoin jong ki ngakli api hato pisang ong neyam yaki kadba kidang im hato pila tushaki bat kila shong haki jajong ki bat kila stang manyaro ime pila le bhayeng katne ipa pila treshitong nagabenda ki ingasem ni idyapi pila bakrao namar ka jingin ka ba pila im bonsin pila sacrifice pila iti lut met bad mensiam nagabenda chungi ki kun bonsin ngim don po ko himman ko para ngidon kam ban keren bahaya ki khabba kidang im Kamindo yayo bangin keren bon kentin yenda kilayam kimiusno kametiap kandon kabor ben yusno Henry kibri bayim kidon kabor ben yusno kidon kabor ben snow kidon kabor ben kemen haba kiwe ki keren bahaya ki ngako ben kendu yepi lemba kaneka jingkaren lada pikwa ben keren bahaya ki bayir batoin jambi lada pikwa ben keren ba yeki kimi ke pa jambi to lamba kaloy to lamba spon mensiam ben keren menda lada pikwa ben oddo nagabenda ki bayek batoin jambi namar ki yepi stamban oddo rengkat baki kadba kidang im hagis ngi burom jongki hagis ngi burom jongka balang hagi Christmas hagi Paska to walang baro ki kuon giti bandan bat ka kemi ki pa ban oddo ban bamjalang batki kane kalong ka jingko men naga benda jongki haga jinglong te men jongki kane kalong ka dak sing jongka jingko men jompi ru haba pi don lang batki bayit batoin jompi Andre ni shaipyo hi kumno yenda kila kalat ni koloi men perlut ya ka pesa katengka ni shimramro ban perlut naga benda
ka jingkawai ha ka ta ka sngi jong ka late on tap but ni ong kum no ban pen kemen ya kemen siam jong ke balakalad ngile ya kine ki ke baro kai ka ba kong san ko kemen ko para ban pen kemen ya ki bayi ba toin jongi kat ba ki dan im ne ban pen kemen ya ki yanda ki layam ban pen kemen ya ki da ke ki ketin kabayi hakat ba ki dan im ne ban pen kemen ya kemen siam jongi kat ba kim don shu ha ka partai kin kerku ia pi lada pi lepa ya ki kat ba ki dan im ai ki me ke pa jompi ai ke bahir batoin jompi kin snap na ke shindur jompi pi id ya ki pi ken kordor ki pi buram ya ki kenapa kemen siam jongki kin kelat da ka jingkomen da ka ba snoboto ki kon jonga ki id ya ka lem kumta bon sin ni payap no ya ki bahir batoin jongi da ka jingba be da ka jing sosi da ka ting kabangi kerana klema koriki halo kaspa kabakin pat penbiang yangi halor ka benda kabakin pat yangi bonsin ni ino ya ki bayit ba toin jangi ha ka jingso si penban lese don ki bayit ba toin jangi ki im ha ka jingsno kordit ka mensiam ha po jangi nama ngi lebbain yaki ngi tomet yaki ngi kran lai por kam parsha yaki kimi ki pa jangi lese nilong ki dauban pinchao umma yaki baye ba toin jangi yaki kimi ki pa da ka jingim kalama ko himmen ko para ngi deben penkemen yaki khatba ki dang in hagas ngi ka jangi ra ya ka boke lada pimdan ka pisaban tit boke kate no way sundiu but ban lek ai ya ki bayi ba toin ban dong ni ye pi ha ke ne kas ni buram jompi ni kwa ban ne ken kordor pi ni kwa ban pen bana hapi bangi it pala dia pi ni ken kordor ya baro ki jingtre shitom jompi ti dia ki ya ki jingai kerpang na ka benda jompi Pinti dia ke jain kerpang naga benda joki donki kon ke balle lese ke le ban pen kup jain ya ki baye batoin jompi henre ngakwa ban kendo ya pi nang yai bateng wat no map ban pen kup jain ya ki yanda ki laya wat no map ban ai bokke ya ki yanda ki laya wat no map ban not do naga benda joki yanda ki ya ki jingle ba jompi kadeban peni shai kadar kadba kidan in kadba kidan don hapadeng jombi kane kalonga jingir buram uji su ong kumno ka hukum ka batim mai nganai yapi yanis katlai lai posau ban ir markeliang ka hukum ka batim mai ka ba uji su la ai kalong ban ya ir markeliang bunsin ko himmen ko para ni khalat ya kane ka hukum ka jomo jisu ni khalat ban i dia ki bat bai ba toin jami minda na kot na ver ya pi wei pai wei to lamba sport men siam banai sundiu ya ki bai ba toin jami ban le burum ki da ka ba ra sundiu na ga benda jami da ka ba ra bokke na ga benda jami da ka ba ra ya ka do da ka ba ot do rengka baki da ka ba pelon ya ka sni burum jami kum ka sni ba krau na ga benda jami ba da ka ba kran ba da ka ba shong rengka baki kran ba shapang jami ya ro yaki handa pilaban ai ya ka jingkamen ka ba pura na ga benda jami uji sulam om ngala one eye banai jingim ka ba pura minda don born ki ba ye ba toin jagi kim hapadeng jagi kalam da don ka ne ka jingim ka ba pura tang ki jing so si suda ha ka jing sno kordis suda ki don ki me ki pa ki ba ye ba toin jagi ki im hapadeng ki jing sno kenja jing sno marwe ha ka jing long temmen jagi na lor ba ki pang ki ba shitom hato nila lebha yaki ko himmen ko para
ai sendiu kat ba kidang im hoi ngidon kamru ban penba bat penriam enda kilaya henry ladang imbat le eye kat ba kidang im kamindoi ayu bangilaya kine baro mano banyoyi tangi parlo jompi kiyoyi lese ki burom yepi henry ya kamensiam jonge bayir batoin jongi kila kalan nona paren jongi daka jing sosi daka jing jaburo daka jing sosi kabab palat halo jongi ki kon kiti wadnum sha yaki kimi ki pa kin kalan nona paren jongi daka ba ja umma halo ki kon kiti jongi wadnum sha yaki himmen ki para jongi ban kalan na paren jongi kalan da hun mensiam penhuni kamensiam jongi kadba pinabanay tinagadaga daw ko himmen ko para ngakwa nong yepi oddo kadba nang im ay sendiu kadba nang im ay bokke kadba nang im ay jingay ngaba kadba kidang im ban karen bahayaki yaroyaki kadba kidang im te ka jingle burom jongi enda kilakalan kedon jingmut ladang pilaman pindam yakane kadon jingmut yaka jinglenium on tap kaba ipu iping da kaba penriam yaki sentuk da kaba penbiang ya sni joga jingia lembum da ngin salle yakine baro da ka jimba be hata donur ngam shimla le eye ya ipa jonga ya ime jonga yaki himmen ke para jonga yaki kun jonga ayo try unang yarap ingi vai pai pai banang buram yaki beriu kat banang im ban i yaki bayin batoin jongi kat banang im utrai unang kerku kerdo ingi kamdame hakane kapor kabangi dangkin mau yaki bayin batoin jongi banginang kendit pendrino banlepha yaki bayin batoin hakiga sem jongi kotrai jisu karko kardo yaki bayin batoin ke balakalan na prengjongi penjatain mensiam yaki yalam yaki syabane karko kardoru yaki banginduk iit buram yaki bayin batoin ka prengjongi ublay badon bor baran karko yaki uppa barukon bado mensiam bakoi amen